Kedekot kebar huwei trong ke kitab Exodus ke lenong ke balai. Ki kentin ki badan hakani kedekot ki ong. Bat ngan ai hau ni upat ba ka jing smob ha hakmat ki Egypt. Kan sajaru ha ke ba phin lek no phin om lek no sudah. To ki benta ki bana syakpat trong kani kedekot kebar huwei. Nyo i ye kitu ki kentin u pat ba. Ti kani kam dei ka ba long be thik tang ye kini ki Hebrew ki ba sha long kum ki mrao ha po ki Egypt henry ka kan thop ye ki wei de ki jat ben riu ki ba ya sno lang bat ka jat ben riu Hebrew ban yak ang lang ban yo yaka jing lai loi to ublei ti ubakloi ki mensim uladap ong lupa da ka khtin ka basai ngan ai ha uni upat ba ka jing sobha hakmat ki Egypt to kitu ki kentin ka jing sobha hakmat ki Egypt kam da dei kata ka jing biang kata ka jing ya dei hapdeng ki Hebrew bat ki Egypt na lor ki long kum ki marau henrei ka ni ka kentin ka jing sobha hakmat ki Egypt ka kham mut hi bakin yo ya ka jing le bha na ki Egypt hadin ba upharu u ai ya ka jing menjur ban pelak no ya kini ki merau bakin mi no nakari Egypt te nadangi so thu ya kata kadai kata ka jingmut ken jong kini ki kentin ka jing so bha hakmat ki Egypt ong be da ka kentin ka pasai bada ka jingle ka jong ublei wat kita ki kenrat ki bale don bor ki kini ki merau makihi ken sa ai ya ka jing le bha ka jong ki ya kini Kibrau habakin sami nakari kejong nakari Egypt barbakin lej syakata kari jong kejing ular nang ta ban rap pensyai pa de yakani ka yakini yakitu ki kentien kejing sobha khmat ki Egypt ublei uben rap da kabu ong ha kaba phin lej no phin om lej no sudah ti kitu ki kentien phin om lej no sudah kiarap pan kershan ya kata ka jingle bha jong kini ki kenrat ki balong ki Egypt ya kini ki mrao habaki kin sami no na kani kari Egypt kari jong ka jinglong mrao to hadu ang tu yo phidan ai ya ka ban menrap to nga don kum ne ban ong me ma kani ka jing ban kam te ngan ai hau ni upat ba kani kan ken pat ba kum ba phi wan ra jing mot ba ka dei ning kong ye ki khun Israel ki bolong mara ri jem ka kan thop ru ya ki wei ki mrao ki para mrao ki pom de ki khun Israel lesi ki laban dei na wei pat ka jat ka kanja nagiri ki ba marjan ki ba lek li tengen hari Egypt kata kan thop lang apa pi ong kan thop lang ni khatin pat ba mo kan ga ai ka ba ngi so thu biang ba ikran chakmat ba ka ni kan tin pat ba ni kam kan thop pat yung pat ba gari Egypt utrai snom bolong nong penistom kamot kan ni kan tin pat ba ni ga yar ha ikhud Israel siliang nata se ki we ki marau ki ba sa marau lang ki ba sa penistom lang kom ki khud Israel ri Egypt bade ni ki we ki ja ikenja kala yan shwa banya chakmat yang ni ka dukhat banya bangan ong ye ka perlong yang ban pan kertiang din syaki dukhat ki ba chakmat jong ni ka lenong namar haki dukhat ki ba chakmat jong ni ka lenong ngan ong me sisien uta ubakren na preng jong ka ding kading ka ba ing ha preng jong ka lau beniap uba minta ngi ong ude utrai uba ublei bakren uni ukren ha umoses uwe brio moses uba ngi kren chakmat ikhat chakmat lap tung nong yalam yu moses kani je kren jong tau be kren moses klang tung nong yalam la orden yu kom lidat la ai u commission la pensyai u commission ka bontre ka ba arpan na lor kata u ongru ba me men kren ya kitmen kisan chong kun Israel ngai ite kadon ka layers
jong kar kompentri kam ko jong niu nong keren bolong try bo blei ujiet yu lidar Moses open kan maru bakidan saki temen kisan kiban long kibenta kibai nyerap yu Moses ban mentang i so pat ba bat upreng ni pat ba ro lapian ra mentang don pat ba Israel bat don ru upreng ju to pat ba Israel don ru sakini ki pamdai ki kon Israel yu sha stom lang kadan lai saulia Moses kita main kisan kipat ba Israel natas sekiwe pa kipat ba bisa stom lang nga i ka strategi ka ba uni Ukraine ulong try ba oblay Ukraine u da itu lani u da identify ya ka jinglong nong yalam jong ki katu ka ni na harpo jong Moses ki ban yalam yu ni upat ba baro bar kini ki we pat kipat ba ki bamdai ki khon Israel ni ki bisa stom lang hari Egypt kini ru kin hakatup jo uni uban yo uni upai ba baro uban yo ay kanika kajing lanlu dan ni kajing kerku ka bakin dami dari Israel dari Egypt kamu mut kini ru kin kajing kongu lang ya kajing penya jo kun Israel kani kanika strategi ka ba uni ubakren Ukraine bat uyat ho ka pan i yangi ya kata kar komtri kam jo uni utrai ba play sakani ka bentaw bi ong kajing sobha khamat Egypt phi on ra mane bakani ka jing sobha ri Egypt kalong ba kini Egypt isa kini ginong shon kini ginong penstom ben kini ki kli jakaima kini ki badon bor ki badon ikhtiar po ima Egypt handra ya kini ru uta ubakran bolong try oble usandur mo upenlong ya ki ba kin ai ka jing sobha kini dakran ko ka jing dakran ko ka kamtian dai kalong ba upen phai khong pong ni ka jing mo jong ki de utau bakran utrai ba oblei upan khai khong pong yaki hak jaka bakin long kinong shun kinong penstom hakum ngani ka por andak la trekam ngani ka jingtmu ko jong utrai ba oblei ling ba Moses ba temen kisan jong wat kini kinong shun wat kini kinong penstom ro kin long penban kinong yarap kin long penban kinong ya kershan lem ya ngani ka move ngani ka jinglek ka jong kini ki khun Israel na Egypt syakata ka jinglek ka bakin salai kapamot kadai jing sandur kapa nalender kapa uni ubakran un sandur yau pa Israel un sandur ro yau pa kari Egypt Hakto kajing ong kajong phi kajing banrap kajong phi wanra ya kadur jong kinong ilam ki leader ne bala ordain jo Moses la ji ji u berkin kitamen kisan ti hang ni lada phi pek ba kan kat khot kwar huwe yam pat katu kat khot kwar ho ko ba shakmat ru niu i ba u Moses kan ong biang nak kumbang ila ikran ki bentar shakmat ba Moses kitamen kisan haga jeli jong kibriu i kumba kilong kinang yalam Henry abangi puli kini kibenta kajing long nong yalam jong ki kedai tang haka level pakilong tang ki atiar ki jong ublay kimla banle hi dala dia kin pendap ya ke commission ya kajing pha kajong ublay kumba ulapan sungau hau Moses ki kin pendap ya kata Henry ka result ni kajing mi nakani kajing ko ngu kajong ki banlet ya kendo i pharo ba ya kren bat u bat banle ikini kitai baro kat kibadan kam baro hi new i ba ublay don bat kite kambot u leader hi ulong ublay haka jinglong ka bakin jaman sim ne leader kini ki beri kilong tangki atiar ki ban pendam ya kani ka jing temu ko jong ublay ka ba u unle lingba jong ki topet biang kita kentian ka dokar ka bar ko ima kita ki khaman ban penyo ka jing sobha hakmat ki Egypt kam dai da ka jing na ka jong Moses bat kini kita man kisat hendai ka dai ka jing tray ka jong play ba ka taka favor ka bam judan menu ru ekim raw hendai mentakan wan kum nukan wan ka jing tray ka jong ublay nang ta pade hak tu ko benta ka kham shedin tu namar ba ublay utray kini kibami kinumi kum kiriu du
Hendrai kin mi ki beriu ki badan AA halaki jong ki kiti jong ki. Tedeng isong thu ia kata baka leadership hi kam dei ka power ka badan haki. Hendrai ki kilong bai tangki kilong ye tangki agent. Jong ki chingker khu ki ba ublei pun ko baki ken. Tiladai kata ka syai nei kamut kan ya rap ya ngir ki ba pulih kan ki bentana ka kiting jong bai namar haba ublei utrei kemut ke ba kini kile kemut ki yok mat ya ka jing don ringkat ke jok ublei rena kata kadaw itu ki bentah ki kam shakmat nyu i bet ker kom keren ke jok ublei ka long bet ha ka present tense tang ba ka result pade nyu i bet ba ublei don ringkat wong bet ngan ti kata kalong ko baron kami ngi bagi puli khanika bentah namar pher blin nak ta nei kamut ngin shania ya kani haka jing start ke jok Moses dan ke jing start ni kita men kisah repin ngin sai I nang ni shakmat bahaki por baro jong ke jing ladau Moses un ko ngu un pendam ya kani ke jing keren ke jong menta bar ublei ladau un le sya kani ke jing pha ka jong ngin sai I bet bakadon ke jing slok ke bajan ha pedeng jong bar ublei dikata kalong kebaron kamamo kamut ba kani ka commission ba kam sa akut ang Moses ni ka David ka jing keren ke belong two ways be ublei ukuran Moses u ya keren kita men kisan ki keren bat paru bat ka phai ya kumta kamut two ways ke Kendian kaba pla kalong kani te uni ublei utrai ba ublei ubadan ni kapor kaba halor ya baro ubadan ni ka ikhtiar kaba palat ya ka cing sampang brio uni ulate ban ashi kan tien kan phai perdet baro le trai kumta